kum kadak ban pensa jingken mau ya ke jing rakhe jong ke jing dap shispa nyop san snem ke jing long kristan kana bon sawian ka kentai kristan baningkong kari khasi jaintia ban pediang ya uji sukris kum unong pun im jongka ka jing seng kentai khasi jaintia Presbyterian Assembly kala pelaj pai ba ya ka kot souvenir balatho syafang ke jing im bat jinglan la de jong kana bon ya kini ke souvenir la pelaj da Reverend SR Khar Senior Administrative Secretary khasi jaintia Presbyterian Assembly haba penkut ya ke jing rakhe ka balalong ha ka balang wayajer modemai Presbyterian KJP Sinod Mingi ha ka khat nyo bat khat pratarik naila ha ka kerting ka jung bleu pa bleu khon baru bleu munsem bokoi ngas mupha ban pelaj pai pa ya ka ni ka thuk sa jing kan mau ya ka jing rakhe jing dap sispa nyo pusan snem jong ka nabon sawem halor kani ka souvenir ka jing sen kan thai khasi jaintia Presbyterian Assembly ka jing dap sispa nyo pusan snem ka jing long kristan ka nabon sawem ka kanthai kristan ka banong kong kani kalong kathu sa jikan ma nga karpa nga kentu bangi dai ban yo ya ka mar kawai bat ka batam nang ta ingin penyo iki bahayang sen iki para marjan ki jongi kan pala ban syem ya kani tu bleu ko khu ya ka jing seng kan thai langba kan ka jing ka thup sa jikan ma bahkan peniyar ya ka jing tip ka action jong ki long kami ki jongi ha ka ni ka partai ka batap ki jing ka phang pedeng jong kani ke jing rakhe ka long ki kenthai bat ka mensim jing syakri bat na ka benta ban sei ki kenthai ki bashir ham ha ka jing syakri ka jing seng kenthai kala bu ru ya ka topik ka boong ka jing syakri ki kenthai ha ka hnien menta bat ka lashai lokas kal nong ka basaw ka khat ka khat pra shua ka jing pelai souvenir la sedang da ka jing seng balaya lam da ka chairperson jing seng kenthai KJP Assembly ka kong Sweet Mary rap thap bat layo ka jing pulia bat duai na ka kong pentingan talang ki jing kren pediang na Reverend H Pali ka kong Aphira Seliang Secretary na Bon Jubilee Committee kalaya thu baya ka jing rakhe dap shispa nyop san snam ka jing long kristan ka na bon sawian las dang na du khat khandai tarik bat arpho tarik nailar arjar arpulai ha ka balang Presbyterian nong saulia sora kala ong bah ka ni ka souvenir ki don ki jing tho ki bokordor ki banlong ka jing rap bat jing kerku ki nong pule kala ai khublai kerpang ya baro ki badan benta ha ki jing tho namar klem ka jing rap jongki onom la ban penmi ya ka thop sa jing ketmau Oy mencium sem ni layo ban beli hakabalang nong saulia kabadan nasora Presbytery di program ni layo ban penyait rendi is no ya ke jingdan rengkat ke jong blay bagi lalong ki bayat bet ki bay rendi bagi jinget relang ke jong iway baro ki dukhat ki delegates bajang ki lain dali ki senat lala ya kaban belong kuntu kumbakalong ke program ke bejob nga semua ya kaban ai kublay nakabenta ke souvenir kabalong kadaksa jingken mau ya gadi ke jing rakhe ke jungi hakdi hakabalang wa ya je dengan ai kublay kerpang ya kitu ki kubor jingker ku kerdo ki kentin ki bakila kerku kerdo ya gadi ke jubilee lek bagi message nakino ai ya ki kubor lani ki message ki ba gila kerpat ya ban penyo ngasmo ko ban ay kublero na kabantaya ki bahaya ka sem jogi na ban ki bala ay ka story ka babnya ka bajanay bah ya ka beginyo ban tip ya ka jigem ka jogi na ban hadu katno ila em badalong sisa ka ta ka kentay ka baru play ka bamangi kum ki long dien ni yo ban puli ya ka jiglong jigem ka jogi kum chulu snow ban ay kublay kerpang ya ka balang nong saulia ka balapha ya ka history jong inaban baleng ba ka balang lo kila sakhi ya ka jilong ka jing ka jungi snow ya ka ban ai kuble kan pangi ginong tho ki balawat benya ya ka jing ba ya ka jing identity
Hakani ka souvenir ka kidan kijing tho ki bakordor ki bahaswa ya nakaliam ka souvenir committee hakapor bengi pelong ya ka committee ni snow ba kamdalong hadu kata-kata ka ban pen hun yingi president ba nakaliam jang ko mi editor ro kala puli ka bale ka proof ka pelong ya nga bahado ka do kalong ka bakordor ka pasat lang na ka benta ki dukhat ki delegates baro kat ki ban sini ba pin nom pele no ya ka souvenir ba shwa ba pin len so ba ban thiet ya ka ba kalong ka daksa jingkan mau bat kan long ru kan lat ya ka ba phila ban tip ya ka jing long ru play jong ka ni ka kan thei ka ba long hai la ka jong ka jing im na ka benda ka kerteng ka jong jisu ringkat ba ki sakhi satar ki badan hantu no ban ka dan ka confusion ni ka jing kulman ya ka tarik ba pen baptis ka Henry hakani ka souvenir pinyu bakala dan ke sakhi ke bala pen ke jing shisha bayakan aban lapen baptis ka khat riu tarik jong benai Julai khat plus pa sau pra ko bagi hapo ka souvenir kala dan ke sakhi ki bamdon shu manu ya kaban pen kurma ke jumut ke jing perkhat ke jungi kani ka souvenir kalong ka bakordor kalong ru ka ka ban island sim yingi bat kan long ru kalat yingi bagi laban pendan kam hakanu kudu ka benta khatam na ka benta bagi nang wat benya ya ki kentei ki bamenor kum bagi labu ya ka to topik ka bagi rakhi hakani ka jikpun ko jubili jungi ka baong ki kentei haka kam shakri haka menin benta bat kalashai Reverend S.R. Dhar, Senior Administrative Secretary Khasi Jaintia Presbyterian Assembly, ha ka jingkran ula ai jingero e ki longkumi ki bala trish tom ha ka kam ga jong ublei, bat penken mauru e ka kentien ka babata e ka jinglong jong ka kenthei ka baong, ka perkhat kum shinrang, ka le kum ka kenthei, ka longkum ka khna samla, bat ka briu ka badan bun ki sam, bat benrap ba ki ne ki dei ki jinglong ki bangi kwa ban yo ha ka long ringyang jong ki longkumi. Hadin ke jing pelai souvenir layo ke jing ruai choir na ke jing seng kenthei balang wa ya jer. Ha ke negasi ladon lang Reverend CR Lalu moderator KJP Synod Mingi, Reverend K Paryat Senior Administrative Secretary, Reverend HL Kongwir moderator KJP Synod Sepngi nalor kiwei. Kendiat kat kum ke souvenir ya kan nabon lapen baptis da usahab missionary Reverend William Lewis, ha ke balang Presbyterian Nong Saulia ha ka khandriu tarik nailar khat prasau phukra. Karena bon tang bakadik kenthei ka baningkong ban syak pen baptis Henry ka deiru ka kenthei ka baningkong ban long ka nong hikai school Gidap tapejing snow men ban ngida nyu kor hadu kata-kata yang pikir long kemi kibala tradisi tong ya ka kam ka jung play batshwa bangan release ya kanika souvenir ka balong katuk sa jingkan mau kepala traisi tong dari long kemi gibi ki jongi akan mau ke kentin jong kawaikan nong bisa na beli khat armut ki nong bisa kenthei ha Israel kita nong bisa na nong kesan kerkhot kebat sang kaum ko sim jonga tonang ya ngiburong yepi kilong kemi ki bangiliyo ye ki action ki jingkre ki jongpi ngakan mau ye bawai ka jingkren ka basmutan na ka ba define who is a woman kaon kuni she is the one who can think like a man, act like a lady. Nangka, she looked like a young girl, a multi-talented person. Kini quality kiba ibaro, ikwa panyoi hakalong ringeng kejungi. Kinong kemi kejungi. Ba kung ka Deborah, kabayeng kung kanong bisya, kanong yalang, kanong yasay.